Khubor Sngewlem jong unong san Hima. Ka sanjuk kinong sanchar shnong. Kabri uhnyotrep. Kalapha ya ka Khubor Sngewlem sha ki bahayeng hasem jong Dr. Ricky Syngkon ubala klat no na ka ni ka sla prathei. Ha ka jing tho sha ki bahayeng hasem ka sanjuk lapan paw ya ka jing sngo khyamen sim Halor ka Jingkhlad candidate jong MP ka Shillong Lok Sabha Parliamentary Constituency ha ka khat khandai trik uramphang 8,000 punriu. But ong bau Dr. Ricky walau don benta makna ha ka san perthei hinrei ailat baga kam san perthei kan pinjaklia ya ka jinglong bashida bat shisur ka jong u uyai ne shisur hala ka nong rim bat ka te ka jinglong jong u kala punlong yu u ba un job ya ka do nut tang jong ki pat ba hinrei wat ya ka do nut jong ki nong yalam san Hima sima ki ba na ka liang persharu ka Jingkhlad no jong ti urang ba kalawan ra ka jingthli ba ka jing suda ka ba kraw ha ka jat ben riu bro ka wei ka ba ki pateng banwan ken sham shitom shikat dei e ban pendap kum MP ulong ka burom ka ba kraw tang ya ka jela bat ka seng san perthei na ka ba umi khmat henrei ulara burom ya ka jat ben riu hi bro ka wei bat iwei pa iwei nangi ni dei ban shim kum ka nuksa hala ka jing im kumta kalapha ek jing Sngewlem sha ki patba ba ublek unsur pot serpai ki do not balapat lapdang ki baiet bathon jong u Dr. Ricky bat kumju ru un ai ka jing jathat junom ya kamen sim jong Dr. Ricky tat hadu ba anda ya shem biang ha ka aker kasngi